Di anda kilara ya kabarika hapo jir ki polidru ki amsham la shong klik di Henry kilaya 3 minit bat 3 hok ya lagakam da kaba kilas dang banwa jingtem ki babane shphang ka jinga dai jong kabarika bad utu ubayam bat kilas dang ban to kit na ki baye itu ithau bhai ki bar orngot komta kilas dang balai kali ningkong na kawai ka parlong jong utu ubayam ka baye jan bha ki por ki baladam de anda kilai kendu ya kata kaparlau chong u kila kali ya ka ki ong pidan jedai kumno bad uni obayam bad nado mano play thu thau ba bad u de kata kaparlok kalai thu hong ai ki pulet ko ong menshwa pordang ya pulelang ha ka yu ai ka university de nia de shi samla tang ba tang shipor hi nyalai lai no bad nga itu ya uru tanga kut kopor ba ngira ya pulelang hadir nang tu andala da pulih nyem je kendo shu namar ngila yasa hala ka jong ka jaka sakawai ru bai nyem dan je de samla shu na katakada kala plong yangi bangin na chingai bha tikam tai ki pulit ru ke lek no bat ki wa jing tep no sanana ko parlok jong ka barka bat anda kile kendo ya kata ka parlok jong ka barka ki ong ya ka pita bai ai shapang ka barka ba utu bayam di kata ka parlok jong ka barka ko ong ya kabarika tisa hoa ngatep bha bat jing shisha kabarika ru bat utu bayap kam dan jadi bisar tang ba hakapor ka bangi da ngelai kelas lang menshwa utu bayap ula le dusman ya kabarika da ka ba ula rib ya ka bat mentala dan pras na mai ai ka ba urib ya kabarika dia kata kapor ki pulet kila kendet mars nyas ngawi ta ka kubor namar ba kabarika kam shumla lagi tu aku boleh dah kepor di ki ong susu ya ka di pidan jing te bai su sepang kani ka jing yap jong ni obreu tak kum no ka barika ka penyap eu di kata ka perlo ka ong ngam tarai bisa ba ka barika kan penyap eu namar ka barika nadu mensuaru kala ba te sabanya sha ik jing le jong o wala da kat tu ule dusman ya karu kam sham la ya fir ya o TPE amsa phiru phem yo jing te bai shpang kata ka jing le jong u namar ba ka barika kam kwa ya ka jing sneo ti kam tai ki pulit ki lai no bad hade nang tu kis ngau artian ya ka tu ka parlang ka ba kidang keling kong ka ba ka ong ba ka ye dei sam la ting bat u kom ta ki lai phai biang chaka bad wan jing te bha shpang ka jing dei jong ka bat u ti andai ka lai kan du ya ka ki pen i ya ka da ita iso skor iba kila ba kapor barang dan kata kemat yam ki ong ya ka ini ide jong PM di kata kapor lok jong u ko ong yam sa em dei jong a ngalei ngam chudeng so skor namar ba ka skor jong a kapang kamlong bandeng so skor na dudang ret de kapan i artan aki pulet ya kata skor ba kamlong de ki pulet ki i shisha ya kata jing shisha komta ki lai no bat ki wa jing tip sana uwai usamla shenrang uta udai usamla jang kabarka bat andai kilai kendo ya u kila ong ya u balai mi ya lai no bat kabarka de uta usamla jang kabarka ru ong haki pulet namar ba kala don da uwai ubri usar namar ba tu kapor ba dangi de samla bat nga kashile arsa payanga tangba danga kali pade kamjua thu komta ngai lai no bat ka tang ba ngam tep ti kana pat kinsa bakadan ni kam dan samla shawai ngash tharai namar ngla shumat tur manga bakale pher han nanga man kapor de ki polit ki ong u mem dan jik te bai ai ra shpang jang ka bat une obre obayam de utau samla jang ka baraka uang yam sa am te bai ai ra shpang jang ki komta ki lai no polit ban kili kali biang no nak tu kaparlok jong kabarika ki ong ya ka bali kabarika kaya lai no ban utu usamla de kata kaparla de kata kaparlok kay thu hok bet ya ki polit ya ka ik bakatem namar ka de kaparlok ka we jantam jong kabarika de ka ong hai ki polit utu usamla jong kabarika u e no ya kabarika namar ba kam chutan hayeng kasubun kam balai jinglai kapoy yang ru damiat de ki polet ki kali ki ong balai kale komta
di ketika parlong kalaya tu hong bet kaong day na marba kalaya ram ye iwe kulung iba yo depression na kadaw ba klan no ka kami jong i kumta kabarka kalaya ram ba ya i ba in yo jing kman biang sa shisien na marba itai kulung ru idehi kun jong kabarka hi na martu kapor ba ka syariam kabarka ka armat na utu ubrio bat ka kaya itai kun kantay bat menta iladon pras nam sa itai kun tang ba kam sham la smar hi i de nak ta kada kun sa ka lej bet ban pan kaman i kam kwai i ba in susi na marba clash ai adop no hai kibrio ya itai kun nak ta kada kun sa ka tikya ba ya itu kulung na marba ka tebet komno i yam komno i long komno ya iyeng na marba ke sa ajan hi tang ba utu usam la jong ka pade umbrai e bisa shpangata ka jing ja ha ka jing am jong ka warka na ta ka daw u e no e ka warka bat ka warka ru kap kwa ban ya thu ha u te na ka ta ka daw u perkhat ba ka warka ka arsam te kita ki pulen kala kali ya ka ki ong pi itu ya utau ba shim adap ya ikon jong ka warka te ka ta ka perlo ka ong ha o nya itu ba u kerteng u andre bat kumtahi kala batay ya kejakasa bat kayeng jong u bat kala batay ru ya karukam ba kumno ka barika kayarap hayeng jong tao basyam adap ya ikon jong ka ti kumtahi ki pulet ru klam de penslam kila le iwan no saya u bat andai kile kendo ya u ki ong ya andre balai ka barika ka trei hayeng jong me tang stayo te u andre ulong namarba ngalabe hi manga na takadaw kami no katre no tang stayo tiki pulit ki ong yo andre balay mebe te u andre uong namarba ka thok desa te ki pulit ki ong ka thok akadukur kom u andre uong ha ki pulit namar ha ka porning kom bakawan hayeng jonga ko ong ba kadai kanong tre jong kawi ka group ka basyet sumari ki kana ki basyam jing e jing jinjar ki basosi tang ba jing shishapan adien ngalap ba kam dei e henry kashukwa banwan tre hayeng jonga banwan le jan ni khon jonga kumta ken sanga bhe no yaka na yeng jonga ngam sha shu kan wan tre tiki pulet ki kalli shu ya wan tre kyong hatu melatem ba tu ubaya menta ude ko pa ba khai tu ko na dap jome de wan tre ra lingo awang em sa ngam te be e yakta de ki pulet kila thai ban bunya kilek no bat anda poi hathanan kilek to kit piang saya ka warka kipen i yaka ya ita isos ko baki yo na kamat yap chongu bat ki ong yaka ine ide isos ko jong pi de ka warka ko ong em sa im de chonga de nang tai ki pulen ki ong yaka warka kum no pat ni lap a ka fingerprint jong pi ba pi bat yaka wai badan hamet jong u te kawarka ru kai tho banyi kumba kaja ko ong hai pulen ha ka tu kapor bangalap mga udang la ta saban kren teu ong yanga panyarap pan pansay no ya kani kawai na kapo jonga kumta ngamot bansay ya takawai tang ba kas khamba tu kawai bat nga persyang hi banla bansay tang ba uklat no pat ha ka tu kapor te kipulet ki benrap hang tai ki ong yaka ni dep varika ba ulale ben bhai pi apras na manshwa menta udai hong banyo bai nong kumni yaka e ka ba ulale bat ngis kong thu yaki jing mong jong pi tang ba menta philadan bat idaria bat ngis thu bha e yaki jing pai don no jong pi yaka e ka ba philma na ka jim bat ki ong shu de ki pulet yaka pada kami osgo ka kami ka basadar panesha komma phi tang man ban kaman ni lai khon de ka warika pade kayam artat ko ong hai pulet sa nga klam panya mga yaw to brio de ka pulet ki ong ho oi ni la tem ma phem panya ma phi tang ba phi kloi ni ampan ban ne tre lang ban ni de ka warika ko ong ho oi sa na kloi kom ta kila pha sai no yaka
ban lệnh nọ yang bat shua bakan mi nang ta ka syam yai ta is hoskor bat kapet bahaya kapoy kan mau ya kalana ba kadeng kum ita is hoskor ibadan hai kipulit